Ngarap dah kecil sungu yo boleh saya sen ke por ke Bantei ke bang ayo pa benya kren bat phlim bang ni ke khuborstep ha ni ke sngi ke Bantei nganget ke ni ke sngi ke long ke bala kerkhu ye pi namar ba ujisu dan tade inta ko abang fi la daum dan tade hi ngi ban kuslail ni dei ban susi ngi dei ban do jingkermen ndai namar uem ngadon ke jingkermen kumba ong ke jingruai tade inta ha bau trai udan man le ki kamba nam ta ke jing mi jong pi dan apreng jong fi ke ni ke por ki ba sngo jenjara ka mensim ke jong fi ki shate sha khom ki bor jong jing dum ki shate sha khom ki bor jong baman ki shate sha khom ha ki bor jong soitan ya ka ba phikwa ban lat nrai phim lat phidang shate en reng ngai kani ka khubor kani ka singi ka long ka jinger khu ya pi wei baro ba ni ka por nga shobangan kren nga kwa ban invite being fi sai chi sin ya ka ba finwan man shim ki forms ki jong fi sa stang khndiat ki seat Snobha man shim no kat baga por ka dang don fin join hang ka khasi Bible school yang ngai bu try ka khui fi ngai bu try on pen san shu ep ha ka tin ka jong u ni don ye ka jing ang lot ba phin mi nang ka school ki bri ki badap do man sim ki badap ta ka tin ki badap ta ka bor ka jing pen sla ka jong man sim ba khoi ki badap ro da ka jing tip ye ka tin ka jong blai ta ding ta ngai baga lengkha ka berli ki nong trai ki khindiat ka dei ka ta bagi don hang ni ban hi kai fi na ka tin ga jong blai ya ga fin long ga jinger khu nam ta ka hi ma ga jong u ta ga nge sawan shim no ka baga por ga dang don utrain ka khu sa ka ni ka tayo go man ta dang sa inang ai ki forms ke nam ta ga ni ka Bible school ta dei tang ki milanti ya ga jing wan ga jong fi chibon ki la yawan ba sa stang kan diat ki sit wan no ma piru man pendap ya ka ta ga jaka ku blai chibon utrain ka khu fi ban nge ni ka khubor ni ka sngiru kan long jinger khu fi kat ba ngadang pusan ni ke bangangan keren dari try pen pau hanga ba bona preng jong fi finang shate haki pornography ni haki phlim dakaid pi download ikini ki pon hapo ki phone ki jong fi but haga juk ka por ru ki don ki khubor jong ka gospel ru pi download don lang bro rr kadon ka jingele apo jong pi teng fi page ke jong blay teng fi poisha ka perthai teng fi ongan i no ikani ke jong perthai hendrai kadang te ya fi kadang khom ya pi Bakadon ka thma po jong pi kadon shisha ka thma phim kwa yikini ki baro andrei ka soitan ka te ka khom mi pi ka pelong marau ya pi bat fi plut por bha haba pet yikini ki film jaklia ki film dakat tadi ta ka kwa ban ong fi ka ni ka sngi ki ba menta ba wanum do jingkermen ujisu e ya fi ujisu un yarap ya fi ba ujisu hi un pelat ya fi nagane ka jing shate nagane ka jing sha khom baling ong gum tan marba recently ngadang pet ya ka review lan ngadang pet ya kata ka statistics ngai snokendit ba ka meghalaya jongi kadai ka waini ki state ka ba kiu bha ha ka ba pet yang ni ki pon tading time ga man sim jonga ka snokya do kata ka man sim jonga ka pang hadu kata ban yu i ba ki breu ki jongi ki dang shate sha khum ha ga ne ka benta ba chi sien ba shate ha ga ne ka benta ka jaklia lut ka jimut perkhat baro bal ka jaklia ka ta ka jinglong jing im hi baro tading ta ke ba perkhat ke bangi mut ke bangi ngile kan wan be nagata namar kata ka ka telong em ba kata ka telong kan wan ra be ya ka jing jaklia ta rau jisu ukraine u ong ki senran ki jung namar don shibon ki ba criticize ya ki senran ki jung jisu namar balai ba kim thet kti ha ka por ba ki bam jing bam u jisu ong kata ka ba rung kampen jaklia namar kami no shurut hendrai kata ka ba mi ken naga download ubreu kata ken kalong ka ba pen jaklia tading ta pipelang ik ha ka download jong fi pipelang ik ha ka jingmut ke jong fi na tip ye ne ka bai film kwa ban pelang pi kwa ban bread no hendrai ki board juga jingdom ki board jong baman ki dang te ki dang khom ye pi ranga duai ka ne ka por ka ba menta ba pin isi no sendan bat menta hi nge ngin ya duai bo trahi un pen dekut no ye ne ka jingte jing khom baro pin delete no baro ya tu ki videos jaklia baro ki badan ha ka phone ke jong fi ya ka ba pin ko elri ha ka ne ka sngi da ka bor ke jong blai ai fin im ka gm ka ba ko la da blai ngam ong ba the check ki briu ne the check i lock jong fi ne the check i bhaying ba sem ke jong fi fin sol ra nri kan mau ne ka bai kan mau ne ka bai la da blai u check i ka phone ke jong fi ha tu fi not ban pen i u blai ha tu fi sngo shlur fi sngo shlan bau try sim pet ya ka phone jonga kat moment mila ban check kat moment mila ban scan kat moment hatu pinut ban ong kumta la da kampat long kumta em kamut menta ka sngi hi kla de ka sngi ya ka ba fin pen khoi no ya la de kan mau ka ne ka wei ba ka jing bi shar ka jong blai kala jan
Ni haban yang ga khet ga jing bishar ga jong play. Hatu ga jingmut jungi ga khot nyam. Hatu ga donut jungi ga khot nyam. Hatu ki phones ga jong ina kita ki jingle ki kam ga jongi ki khot nyam. Maru try kwa ingi bangin long ki ba khot. U kwa si sharo ban pen khot yangi. Baru ang to long khot ku mamangang along ba khot. Ka ba mut hi u ai ya gani ka ktien u ang to ukren do try ong to long khot. Kumbo ong to long ga jing shai ba gani ka jing dum ka diang te ka jing shai ba ka jing shai si sha ka shai ha ka ta ka badum. Bat nga sngau ka ni ka por bu try ukren baru ong to long pi ki ba khot. Kumanga ngalong ba khot. Mdei tamu ong yangi bangin long khot. Ada bangin pediang ya ka ta ka jing khot ki jong blai. Knang bangin yo along si sha kita ki ba khot. Ngakwan puli bang sa isien ni ka ktien ka jong blai ha ni ka por ka mamantana ka sti. Ka jong o Petros ka ni ka lanong ka ba ningkong ka ni ka khot ka ba khat sao. Ka ong ni ka ktien ka jong blai. Ka ong kum ki khon ka jing ka ngo ki bam pen sriem rangkat ka di bat kita ki jing ko abrai ba men shwa ha ka ta ka jing bam tip jong pi. Henry kumba utau bala khot if you long ba khot to long ma phiru ki ba khot ha ka jing long jing embaro na bala tho to long pi ki ba khot na mar nga long u ba khot. Ka babel ka ong watnum pen sriem shu ilade bat kata ka jingle ka ba men shwa ka jong pi lani wat num long shu kita ki khun ka jing ka ngo ha ka ki ai ki ba men shwa ong ka ktien ka jong blai lani ban pen sriem lan kat ila dia ba kita ki jing ko abrai ki ba men shwa ha ka ki jing ko abrai ki ba jaklia tading tam nga ko abnong fi ha ka singi nga snow ba blai ukran fi nga snow pi pet ka ni ka jing kran ha ka ni ka por kam dei ka bu jaran khat kam dei bu jal ka jaran khat nrei ka dei ka plan ka jong blai ya ka ba uhi ukwa ya ka ba fin long ki ba khoi ukwa ba fin pet ya ka bangin ya duai ya ka ni ka por menta ka jing duai ka jong pi ka ni ka por menta ngin ya duai lang ka ni ka por menta ba ka jing net ka jong pi kan pen khot ya pi nagita ki jing jaklia baro ban ngai utrahi on pen sla fi ba ka babel ka on fin yo itho ya ka jing shisha ba ka jing shisha ka ni ka singi ka long ba kita ki ai ki ba fi store ki phone ki jong fi ya ka fi download ka phone ki jong fi ki long ki ba jaklia bagata ga jing shisha habaga dei ba jaklia halong habaga dei ba klem ran ka ba klem akor habaga dei kum ta delete no menta fin yo itu ina ga jing shisha ba fi snow ina ga ktien ba ga ni ga ktien ga jing shisha ba ga jing shisha gan polite you pi kan ka gospel jong yonis ka nong ba prad khat lai pun reu ka ong haba ko no polite lu da shisha kan pin long ki ba lai lu tadei ta utrai un polite lu ya pi na ga ni ga jing sha te fi long addicted kidon kita ki hard stuff ngaju snow ki ong mo ani kidon kita ki bala shisha bat kita ki ba shirkai shisha pimlin ki bung mita fil along addicted ha ga kum kita fil along shate khum sha fil abra ya gini ki baro pi kwa ban la nri pim la ho nga kwa ban fi ha gini ga sngi utrahi un pelat ya fi ya jing lai lo ukres on pelat shisha ya fi ne ga jing lai lo ukres on pelat nga kwa ban fi blai un penram ya fi u yi tang fi sngora mi dala de Rehaga ni kasi fin light sin na ga jing penram baro bal ai ba ka khmat jong fi ke fi pet ke kata ke jingmut jong fi ke per khat kan long bet ka ba kho ya khmat ubriu kan long ga ba kho ya khmat ke jong blai tading ta nga ngai na do man da ga singi phone jong fi non kam chu ban bu ki password non kam chu ban le kita ki na mar ba balai ba lada lock jong fi pet ro dan problem lada ki khon ki pet ro dan problem lada pet mano ro dan problem badeng ta nga ka ba dong fi boblay un kerkoi fi na do man da gasngi tading tanga da dwai la fi long addicted ni hard stuff ni pon kwa aban ong fi delete na manta ni no ni jingrwa ki bam dei ki jong tra em kini em ki rung ka phone ju fi ki rung ki yeng ki jong fi ki don ki bork so ki don ki bor bamman ki ba pen brayo breu ba ki bor em ki pen long yo breu ban no shatai ba yap ban no shatai ka ba penduk ka ba pendam ka ba penjenjar pen sosat ken mau ni ka wei bo soitan ro kwa ban penok yo jisu wi lam ta ka ingdong juga temple on penok no elade nang ni shathi tin ka jong blai ka ong soitan na ka sam kan nai pwei ka ni ka khat ka ba khat wei ba un hukum ya ki angel upanan kam ya bible upanan kam ya scripture upanan kam ya ktien soitan utip ya ktien baru ang lada me penok elade shathi ki angel kin wan blai un hukum ya ki angel spang jong me men no sha thiam ju le ki angel kin wan ban rai me menam jin thot ki jat ho mau ki wang u shaitan na marba wang na bala tha kum kata u shaitan ku abu jisu no u jisu ang na bala tha wa menam tanjo
your tribal blade jong me tading ta u jisu klem no tading ta kwa abang ifi ke ne sngi ba fin yai pule ke tin ke jong blade fin yai dap ke tin ke jong blade soi tan ta kwa ifi fin no ha ki ge yam jong ne ke per ba fin yap no sundan re na do men ta ke sngi yam ong bet na ba la tho mbet ban tin ju te mbet tat menum tin ju your tribal blade jong me tading ta nai tin ju than you blade tading ta nai tin ju than ya ka ta jing it ke jong u ye jing snai ke jong u ban ngai ha ne ka por wan ong ba ngan sa le bat ngan sa I no ala chai le ne la shingi na hadien dang ala ne kwa ban ong fi ki ki barok ki long ki bala how tau ban ngai Philippi ka long ba sao khot khat lai gong ngala ban le ki barok do ta ken bo pen chat bor nga ban ngai ha ne ka sngi u men se ma ko in pen chat bor fi ya ka ba phi la ban delete no barok ki film je clear ki ba je clear na ki phone ki jong fi thap tang ki jong try thap tang ki ba dai ki ba khoi ki jong blai ba ngai banan kam hok e phone ke jong fi bo blai ai fi ba ngai ke ne ka phone kan long jinker khoi fi wanum scroll thani ge jong ne ka per thein re scroll ye ka ta ki balo ka bala ban long jinker khoi fi scroll ye ka tin ke jong blai scroll ye ka ta ki videos ne ka ki ba dai ki jong try ai ba fin build up ye la fin bride dang ki jong try fin bride dang ki ta ki ba kin jam sim ki bala Bantei ye fi ki bala ban long jinker khu ye fi kan ma bu try la janwan u try la janwanเราเบลวฮักเอกโฟนกับจงฟีนั่นก็มีเบลวบันฮักอุทิบหลุดเอกกับบดอนฮักโฟนกับจงฟีอุทิบเอกบดอนฮักดอนอดจงฟีอุทิบเอกบดอนฮักจิงมุดกับจงฟีฟินยังกับสกีจงกับจิงบิชาร์ได้ฟินจินจาร์พาฟินยังกับสกีจงกับจิงบิชาร์อันนี้ฟินเลรานชิชาบุตรายกว่าเป็นเรมยฟีอุตรายกว่าเป็นเรมยฟีหินเรอุกว่าบ่พี่เป็นกล้ากับบมดอย่ากับฟินไอทีเนาะเยละดีฮีha kan ne kas ngi ka bamta banga ngai utrain kar khui fi ngas no e ji shai fi daga ji e jong tra banga I do na pedeng jong fi kan ne ka for fi am pastor si changan kala ka bamot na do menta kas ngi na do menta kas ngi ngan da rai kot na do menta kas ngi haga kerteng u jisu ngan umlien sho na do menta kas ngi si sha ngan rai ban em ka jing em ka ba khoi ngan em ka jing em ka ba pen kan tang yel di ka ba pen kerpang yel di bat ngan long ubriu ne ka briu ka ba pen kre ya ka jingwan arsien ka jong trai badeng ta ni na duai ni ka por menta nget bo trahi un yarap ifi un karshan ifi ba fin em ka jing em ka ba kho ya pi pat ki badon kam ye ka jing duai na ka banta ki jing ki jing ja jo fi ki jing ele ki jing em jo fi ka ka do fi wanam skau ka slang ni duai bi train pun khia bi fi utrahan pelat bi fi shuyai ne shuyai sha kadon bi ka por ki baro ang ka tien ka jong blai ka por ki jing jar ki don hi ki por jong ka jing hiar kadon ka por jong ka jing kiu kadon ka por jong ka jing yap kadon ka por jong ka jing em menta ka por ki jisu si ka sawan ka por jong jing kemen menta ka por jong jing kerdo ka sawan ka por jong jing pahu ha ka jing em ka jong fi u blai la da udan ha ka liang ka jong fi am finom sa akom jo la fi yat be ka lenti ka jong tribe fi em pe so ba bi u try man la ga sngi ka jing em ka jong fi kanom sa akom jo pinang man bha pinang long shisha ki bala sle pinang long shisha ki ta ki ba kharoi ki ba la kerkhu da ublai pat ki bre ki ba sai so ha ga jing em ka jong fi kan par ngai try an kerkhu fi ni ka por ka menta try nang pen sle fi nang pen dap fi do men sim ba kho ni ne duai ha ni ka por menta ning kong fi ki bang ong fi delete no am ada ka phone ka jong fi ka don nang tong ni duai delete no sunan menta hi ni ne duai ni ka por try duai ko try nam dani khon ke jome ngi shibon ko kan rat rahi ke phone ke jonki ki don ini ki film je clear ki film klem akor try nga duai men kar khu ni ki khon jama ga sngi ta ka bor jong men sem ba khot pala yiki na ka jing benot try pala yiki na ka jing te jing khom pala yiki ko kan rat try na ni ke jing brai na ni ke jing long marau baro ha ni ka pornography nga duai ha ga kerteng ke jong jisu o banada zret nga klan ni ke jing pala yapi ha ga ni ke sngi bana do men ta ka sngi long breu ba khot do men ta ka sngi long breu kan hallelujah ni ka ta ka breu kan ka ba khoi ha kamat jong blai fin long janai fin long shisha kita ke ba kentang fin long kita ke ba kerpang baru blai do na kerkhui fin no mendaga sngi ba fin long shuk ki mrau and fin long ken ki ba light load how try kata ka addiction baro ngada kren ha ga kerteng ke jong ji su ka khoi na ke jing mut jong pi ken ki jing te bro ki kut no asnan ha ga kerteng ke jong ji su fin long ki breu ki ba khoi ha ga jing mut par khat fin long ki breu ki ba khoi ya ga download fin long ki breu ki ba khoi ya ga jing long jing em baro ngada duai ngada kerkhui fi utrau na slek fi na marga de dang ju slek ke jong blai ka bala penjat ini ka lengkor jong baman ka bate ka rendang ke jong fi ba ka terpeng ke jong fi kita ki jing ban khia kita ki jing kit shisha ki ba haru kom ki ba wan hakam ha jim ke jong fi baro ki light menta bala pen dekut ha ka kerteng ke jong jisu hallelujah nga duai nga kerkhui fi ke ni ke sngi
Berfinang la ban syakri blay finang la ban yaro ya kerteng ke jong try. Ngaso komen don pedeng jo fi fila pediang si sha try ke ni ke por menta. Si sha do ngaso komen si sha bu try pelat fi. Na ke ni ke addiction menta hallelujah kerteng ke jong Jesus. O ngaso komen ro try ker khu ya pi ru. Kibana pedeng ke jing ek ke jing jar jo ke jing im. Bu try awat ki khuslai. Ngalatip mengana kam ta jong fi. Wang what ship ting ngalatip mengana ta jong fi. Yai ne wang Jesus yai ne ba syakri yang beran boram ya kerteng ke jong akum tangan ker khu fi kan. Hallelujah. Nga dua nga kerkoni kon jeme jing pang jing stom ni ki bor ke jing duk jing kerduk ki bor ko try ke jing shep ting snow bon apreng jofi ni ka por shep ting ba nga dua bang ni ka bor shep ting borok kan duk ka dam hagar teng ke jong Jesus Christ. Hallelujah. Nga nget na duk menta ke sngi finom dan syuk ka jing shep ting ke jing mut jong pi sha kala si sha ka khuslai pala ke jing mut pra pi ka shu shep ting ba o pi shu kende ba o pi shu seir ba ndai ka ta borok kan ja kan dam naduk kene khlep mat fi yo ke jing lai lo ke jong try. Hallelujah. Jesus bagas nam juga sat ke jing mut perkat ke jong fi. O men sim ko o dap afi. Ba ji sien bo dan o men sim ke ding ke jong blai ke tang fi. O pen baptis fi sha ke ding wa do men sim. Ba fin em ha ke ding ke jong blai. Fin em ha ke jing beslek ke jong try. Bo try nun ker ko fi. Men yo rap fi un ker shan fi ngade dwai ngade ker ko fi. Ha ke teng ke jong Jesus. Amen but amen. Amen. Ba ya pi kwa ba nong delete nok men tai. Hagar tengok Jesus mentahi berfinom long merau syuk naduk mentah filong ki balai lo how Jesus Christ try ker khu ya fi ngingat ngin second do la ban wan ro sing ke jaga ngan singi ba ar singi balang sing sa jai ngi don ne ban dwai nam ta ki ba pang bi sitam filan kam ya ke jing ya slok na ke tien ke jong bli don hang ne ban syakri fi lam ba ke tien lam ba ke jing dwai try ker khu ya fi ngi don khat wei ba ji do pon reu ba ji jan mi try ker khu ngin sai siam ku le sibuan amen amen.